Yeroi try sai sin pat nga keble pi baro hakerdeng ke badan bortam ke jong jisu te hakani ke video nga kwa bangan pensyai shapi shapang ki dawai ki badon jingkta lane ki balong side effect te ngan batai pi khnang ba pins ngau tho namar ki don kini ki ba yawan shimi kini ki dawai snyo te ki la ta mentala shisnem te usnyo ular ben ba te kila no te hadin nang tupat ulas dang pen ban hap biang namar balai namar ba lada menta pi ai ha ya usen tiu ujong pi te hadin nang tupat pinam ai shure te kamut lada pim ai shure tu kamut unter khong un sayap em te balai usnyu ujong pi u ha baro shikato namar bu klem yo vitamins te duna ki vitamins ha po ka met ke jong pi sapen long ye pi ba pen ha usnyo ba undukut usnyo lengkhot kum to ti keni ke umpniang pat ke de ke ba la don ki vitamins hane la don shibon ba hang ne te ka penyo bor biang ke nyo usnyo jong pi ba un mi ba un he ba un san ba un plung te kamut ba lada pi la kamut ki la do biang te kamut ki sedang biang ban hap te pi day ban sngot ho ya kani ke wei ba kanu kada wai ka ba ha ba pi ta hita kat nang pen bah kamut kata kada wai ka de ka bom don jing kta te ka pen bah tu kumbangi bam shi ba me ka ja ka jhor man ka sngi bangin he bangin san bangin plung bangin kwat bangin khia te kani ru ka long ha ka ta ken ka ru kom ban kwat ban khia usnyu ban he ban san ken te henrei kalong pat hakani ken karukom ngan batai pi menta hajika pinta man kesngi pilata no tang laisin hiteyo hajika pinta laisin hiteyo pilata no tang arsin hiteyo kumta ken tamba umdai ken ba pin be chi sundon pin be chi sundon te klem yo jing bam shu te kapenlong ken ban hap biang kidon pat kiba mudur tang balata lami no te kamut suki pat usaha biang ken te henre pidan man pidai ban shep ting gitu kita wai kiba lada di hidi ta hita kan kta ka koi ka khia gitu te namar bakadon side effect pidai ken ban shep ting kumantangi shoot binian ni shoot pe baroshi jing em kat bangi dang em namar bakam don jing kta henre ka pen bha pen ban te kamut ngim don jing khuslai te ngita ka glycerin ngita hita be hingi thi be namar bakam don jing kta pet kumantangan batai pi shapang udawai nyang mong uni udawai nyang mong uba pi thiet nai ki doktor pi lata shibnai arpnai lai pnai o pi la pha briu pha te pi lata han riu pnai empat le re hadin tu pat pi data shita la sao da pi layong te kamut da pi mut ban taru omlong da pi mut ban ru omlong te kamut kasem jing em ye pi lada katu kadawai yang mong kabagi snai ki doktor lada kam don jing kta te kamu da thi chi thi ru lele ke namar bale ba ka pen ba te ka skin jong pi han rei ka don ka jing ma pat iki dawai doktor namar bale da pita dang sedang ta pila ba brio ba on da pila ta la sao te ta shi ta ru long te da ru la yong te kamut kadon em kata ka jing kta kitu ken kidi kita wai kiba long side effect kitu ken pide ban shape ting hanrei kum kini ki umpniang kiba ngi shina te kamut kini kimde te kiba don jing kta kat ba pidang ta nang pen bha te ba legen pi kwa ban habang ala da ban kular ye pisia ba kani kada wai pinyo ba hi baro shi jing em baro shi lenter ngan sa ai peteng hi ha ki badai hok ban yo ya kani ke peteng kumba u Elijah haba u la lek na ka parthai u la iPad ya ka ta ka jing kur khu da ka bor ka jong ublei da ka ba duai ha ublei bat da ka ba usu IT hi namar ba u la ya kren la ya pinda puli ba hai ka jing ka jong ublei pin salap kumno bat u yo te ngaru ublei u pan te on ai ngaru ngala pan ya ka ta ba ublei unnum wan shaulan dat rayanga namar ba ubleu kwa ba kibriu kinyo jing kurku te ondang ala let mangaru kindon hi kiban penya ikani ko umpniang kibangan IT yaki kibangan da duai ngana pen kentang yaki bakin long kibabet
ban yo ban penya ye ni ko peniang ban snai ke ni ko peniang da ka bor uble ka long bait ka bala te ka mot mdekin ba pin ba chi sundon da pilar ben chapa palat te ta na tang arsin stiyo ruken da pita na tang arsin stiyo kamot usnyu jo phi unam hap chupat ken te le se don ap teng jo phi usnyu adu mentar udang hap tang ba pe phi thu usnyu jo na pe mentam selen chu re pe kini pe yu i gila bon na man chua tem da he te ka nen dong che e ka ne po pli usnyu te adu mentar usnyu jo na udang hap tang ba man chua kamot ha ka shi te yo de ki hajar dang hap te henre menta pala hap stang de ki spa kom to tang udang hap e do menta tang wala ka taru ngam selen re ken nyata ben te dan pat kiba latai ke ni ko pnyang latai podar kim hap sinan chuhire te henre nga te ngani tho ho ipi ngadang hap hi tamada hap ru ngam silan ma bale upami umi pat shibon bha te ke jing hap pat kala duna ka ka hajar mentala tang de kispa arta rubang aja itu banta powder menha ka ni te yo ngala ta powder no ar senta te mentang ongan ta na bet man katiyo ar senta la ne lai senta te kumu nom hap re te henre mentala ar benai i eng klenta shure te dala banta utu powder te kham sange hi ka jing hap tambang aja itu tambang ta no hi nang nish kmat ba ngam yo lat re ban e usnyu man hakane ngala jrong shene te pe ngala khap yang menta ba le ba u hap te henre ngala ta pa utu powder te ai ngo utrai u la kham duna biang te kitu ki ba hap ru phiwa chu shapting ra namar shi phau sha unmi te phila sngo thu menta ki da wai ki ba long side effect kem la ke men penan kam lenter te henre kini ki bom dan jing ta te julele reken te do ble ni oban kor khoi phi yaro utrai